Kublaya pi perlu bro bapet ini ke channel ke jonga ke bangal ai kerteng kit moto vlog live ban hakani ka videos jonga ke bamenta an pini pi perlu ya ka jing jubab jonga ya ka wi ka message ke bang yo ni wi ni perlu Facebook hak ba ila kli yang shpang ka jing appear hapeng ka bait bar ka skuti ban ba ka ba komno ka ba dan kam e ban tiet na ka benta ka jong i de perlu bi sumpah ya pet yang ka videos ke jong adu pokot kan ba firu ki ba pet ni ke chal la fidan kam hade ban tiet ya ka bait lene ka skuti im to ba la filong confuse ne so glumar jing mat ban jet hapeng jukini ar te lingba kan ka videos ke jong amta finyo ka jing shai ka ba nya bar ka ba khamsung thu baru te nginya pet bat nginya ya no shakhmat jong kan ka videos mo Dia perlu kumbangla batai film tanah khmat ba hakan ka video semata ba nganya crunch pang kanika jinga pher pen ka bible skuti ban ini perlu jonga na po Facebook pen I la ayang hakan ka msi sha ka ba ilaong ba im smutu ya ka jinga pher jong ka bible ka skuti ban ikwa ban thi ni ka maru na marbai imut banet tri chajngai na na shalong shalong po balai bat wan man la ka singi te imnang banjiat la inthir ya ka baile ne ka skuti ru na marba inthir da kali ru yong pasung kot bor plan te komta ikwa ban sungthu bha ya ka jinga pher hapring kini ar ken ka baile ne ka skuti ba khambyang na ka banta ban penen kam na ka banta banet tri na po shalong sha shapo nong po te perlong ken mau ko wiru ba la java na pring jofi pa subscribe nge channel jonga sada subscribe no mata kan khnang ba la kanun ko por bang apply videos room to tin yo yang ya ka videos kan ning ba ki notification ka ba pa po ka phone ka jong fi te perlong ka kan ka videos ka jonga dei jupin iru ki video si bang alit kai sharom shining wat ikram wat ki cloud tap ki kshat ki thoi hakling kari khasi ban kiran shibun e ki video sane ka po ka channel ke jonga ban ki ban pin sultanan ban pin aram shibun e pi pin dapet kairu te kham da pan slam shu to nge ya bino shkmat bang an batai shpang kane ka jinga pher jokin ki artali ki mar hapreng ka bait bat ka skuti te polopi hang ne pan apo phalau yeng ke jonga matang apni ni ka bait ke jonga ban kumjuru apni ni ka skuti hang ne kawai ka ba de ka skuti je polok banga shu pan klyang tang ban shu re video sang ne manta khan ban pin I bana I phi phang ka jinga pher pring ka bait bar ka skuti ban kumtaru perlong hang ka ne ka videos le fin I ne ka skuti ka de ka skuti Yamaha re ka bari ka model ka ba rem man kumjur kan ka bai dupre ka Yamaha R15 version 3 kabadi ka model betma la ne ka BS6 kabadi jong snam arajar arpoi ka dual ABS te kumne mantaru an batai bhai ya phi shphang ka jing ya pher jong kini ar kumban she thu phi di perlong lara manta fen klinga fen ka khamla ka bai la ne ka scooty mangala ne kinu ki professional riders dei ken sngo shamjing e ban batai ya ka jing ya pher hapring kini ar rada phi hi bakwa ban sngo ya ka jing ya pher jukini ar ra phim batai ya ka na ka bentaban pun kam kumno kamun ka shamjing e ka bin thu andre kumini perlong mata ban ba WhatsApp ba Facebook yang ari ba inbox nga Facebook ila da batai ong bai dan kam ya kamar ka ba inlet 3 na po shalong sha nong po te hangta ka ngila sngo ba ya kata ka jing don kam ka jong iban ngaru ngasuk kan batai henry khnang na banta ban pen suk pat ru epi ki perlong ki ba pen kam hakwi ki banta pan ya kini ki mar ngan pen shai bha ban an batai banya bharu kan ya ka jing bha ba ya ka jing sneu kanu ka bolong pros la ni cons kan bi o khatian pharang mo ki jing yo jing matoi bat ki jing du jing matoi jong kini ar hakbani kong ematakan ya crunch phang jong ka engine larang ya penya pher ki engine jong ka bait ber ka skuti ka engine jong ka skuti ka ret bha bar ka engine jong ka bait pat ka khlan bha mentali la yo penya pher pring jong ka ni ka Yamaha re ber ka ni ka R15 ka R15 ka dunya ka engine ka ba khlan hadu shis pa samsan cc
kat ba kanika ya mahari pat kadon ya kajing klan ba shispa shipho sisi I kajing ya pier ni kala ya pier do sop san sisi kajing ya pier Henry ladangi ya compare pan bat ki scooty kom ka aprila kadon shispa Henry pho sisi ban shispa san pho sisi bat ki don ru pan kini ki TVS and rock ki to pat pade ki don shispa ar san sisi nang ta ki Yamaha RZR ki bat mai man ta pat ru ki don shispa ar san sisi Henry ladang ya penya pher pat ya ka jing khan jong hapring jong ka engine jong ka bait bat ka scooty kala hi ka engine jong ka bait wal ada ki ya markat ju ka ringkat ru andai ka klan hi ka engine jong ka bait nang ta ka ba ar pan ni haban pet ya ka chaya Katayas jong kabait kahya bham ban kani katayas jong ki scooty pat karen wala ki tayas scooty kum ni scooty entrok bomta lani ki scooty aprila ban kini ki Suzuki Burman yang ta kini ki Yamaha Aerox kitu mata ki don kya chaya ka bahe andrei ke patla pat pare ban ya nujor ban kataya jo ka bai namar ba kum mata kataya jo ka bai kum kini ka bai jonga arun 5 wat kataya bana den ru ka he bat ka snga bha hado baka jonyarin kat bat ka taya jo ka kali te ka ka tinga pherang ne pat dei ka tinga kam chu ka taya ka long ba kat badang he ka taya ka taru kam kadang kham grips ken hapo ko surok Komenta ki baila da ki nya start ka banya start bat ki dam kumnu ru dai hare kamju kalon satya namar ba ka kham grips ba ka taya ha ka surok kat ba ki scooty pan bulsin ki kham slip ha kham tam ka por slap ikam tu namar ba ki taya ru ki long ki baren ta ka balai ha bangi phai pat sha ka break ngin yi ba bulsin ki scooty hi hado mantai ki dang pen kam ya ki drum brake ha ka jaka jong ki disc brake ban kini ki drum brake bat ki disc brake ya pher bha namar ba ka jingkhlan bat ka rukamban ka khambat bha ka disc brake banya ka drum brake Henry ha ki scooty hi janboro hi dai ngi pinan kam ya ka disc brake tang na ka tayar ban shakhman kat ba na shadian pat ngi dang bu hi da ka drum brake tat hado manta habai nu jor pan bat ka bai habai pet ya ka bai pat dai janboro ki bai ki ba manta ki dan ya ka disc brake bat khamat bat den lan no stang ki bai ki ba Hyundai lane ki BS4 model re ki BS6 chaneng kla dan ya ka disc brake na khamat ban den om tang ka taru ban kan jingdon ya ka ABS ha ki bai lane ka ABS brake bi ong anti lock braking system kabri kawai pan kabri apo kabai kaba yarap shibun ya kabai ban lat na ka jingkelon haba khum bakla ban break kan san ne haido poi hakinu kinu ki por badan kam pa ban break kan san ka ya da shibun ya kabai na ka ban slip bat na ka ban kelon ban kane ka jingdon ya ka ABS ru kala adai ban long compulsory la ne mandatory da ki bor punya ya ki kali hapo ri India ban kala di ka an ba ki companies bai jan baro ki ha ban bu EBS ben ha ka bai khana ban pelan na ki jing accident komta lara ya khanya po ka pri ka bai kalong ka ba khamlong ka kham khlan shibun e ba ka khamlong koridor shibun e banya ka scooty ka ba saw pan bengena kermata ka de shipang suspension la ne u spring mo ban khmat ban adien jong ki arsaka bat ki kaliru ki dande suspension khamat penlong kham smooth khandat ya ka kali la ne ya ka scooty ne ka bai komta bangi phai ka scooty ka dan yo suspension u ban khmat dau telescopic shock biki ong ban ulong ubaret ru kumjo ban ha pa phai ka tayab shadian pan ka scooty ka dan dau monoshong ubaren banadian bat ujeng haken riang jong ka tayya uba penya sendat lang ya ka sin bat ya u swing arm jong ka scooty lane hajan ka tayya jong ka scooty ban la dangi shong ka scooty dai bek ne dia surok ki ba kham snio mo kum ki surok pon ruslam ta ki snio bang dia ka kham pen pangamet khinjap atrai pen kham sung tu bhala da ngi ong bende shong ha kali Maruti car local taxi bal arang shong ha po ko utu darang shong utu khamlong kan thiar da poi po speed breaker henry ya po ka kali bet pede ka khamlong jam khinjat kumjuru la darang shong po ka scooty bet ya ka bai ka wan ka ju ka jingya phera ka scooty u kham e khinjat ha ka bai u kham jam ha ba phai pat sha ka bai pa de ka bai na khamat ka dan ya u telescopic shock kom kini ki bai arun 5 ki jonga ki ba de BS6 ki ba sinam ajar pu ar ki don ni telescopic shock henry la ringi phai shi ki bai thamai mentai kom kini ki
R15 version 4 KTM kila dando USD shock ubalong upside down shock kiong bat ubakam crunch shu bat ubakam bha bat kam yada shu ya kamar ban hakataya bishadian pada dei ya ka bai lapnan kam do mono shock uni mono shock pat usngai bha bat u climb haru kajing trikam kajong u ban u yarab ru ban yada ya kaneka jinglong jong kamar kan khanang ba daya je speaker kala ni ke surop long pitlu iru da kan thi plat ru long jai long spring kan ukam long jai khinjat kan but ukam persutra long stable hakan dada mantang ya start neng ya surop pitlu na ki bakol ko ram ru dei ukam yarab ban smooth khinjat ya ka mar kan te ngathai flasung thu hapring jong kini arde hapring jogo skuti bat ka bai jaga jing jon ni usong te to mantangin ya bitno sha kanika phang ka basan ha kanika benta ka basan pan an pni fi ka jing per ko koridor bha ha ba penya ka skuti dai ngi ba hani akhman kalong la ringhang bit kumni ban hangni ngila ban thap ki plakon lani kinu ki tiar don kam ting don kam ni thap gas e kum turu fila ban thap cylinder hani eru ka long hi ban matai ngi thap ki don ki pla artali hangni eru bat ija ka wo hangni eru dai i long pen kam ha wo ki ni plastic ki ko don kam e kum tu lani ki pla nang taru thap ki mobile ki khulom lani kinu ki tiar badon kam kan fila ban bo ni tang ata ka skuti la ringi play ka ni ka seat ru dai ka siru ka don ka plak ba he ba ka ni ka sinduk ni ba he ba larangi thap helmet ru ka dangrung ka helmet green coat na ni ki ko don kam e ki char don kam e kum tu ngi la ban thap ngi po seat jong ka scooty ha pa phai pat ka bai kam don ka nu ka ka tham bat ka long thli bit kum tu ka bai ban larangi pen kam ka bai kam ni ha ban shuket bi ka plakon ban larangi o man ra ka ja char e kum tu kum khau shburni e te ka mur kala kham chinjar kham system hi ka bai te hakane ka bentapan ka trai ka skuti hi ka kham jump bat ka long kala do te hangni ka benta ka ba hendriu pat ka kham long koridor ba namar ba ka dish phang ka jing bam phnyang ha ka bai de ber ka jing bam phnyang jong ka bai ber ka skuti pan ha ka jing lap ka jonga shimat hi bal apnan kam bai la ka ta phosnam te ngasham ba ka bai ka bam duna pun phnyang banya ka skuti namar ba ka di ka automatic ka ya khlam gya bat kam don gya kumta kan dia ju op ne kan dia ka madan ne kaya nomnoru kalong automatic ben kaya bit lingba kanika engine ka belum gearless kan ban hak ba pe ya ni ka bai per dei ka bai ka mun dai pi hu op ngila banya first gear second gear third gear e berkat kum ka jingyo commotion ka mun ka ta kadang kiu du fourth gear ru henry laring ye pi bap no e kum dem te pada ngila banya neutral ru long daya neutral ru kum la duna ka bang pang teng tu bat pada ni ya ka highway e kum ngila ya du sun gear henry gear kum ka penduna bhai ka jing bam jong pang kumta kan ngashamba ka bai di bunsen ka khamduna bam phnyang banya ka scooty te parlo ka ne ka benta ka ba nyu pan an batai fish phangka jing sukur komnya larangi nya ya ka scooty ha po sor hapring sor kumne khamtama ki por ba ki block bhai tu khamnya ka khamsuk shibone ka scooty banya namar ba kamdon kam thap ge ba shukhar ba bi slitor ka ya bis khamat ba shubar ba ka pri kala yang bi haju ban ka suk bakan man ka pinsuk baru ya ki ken thailani ki khna ba ki nya ka scooty namar ba umderen kam palat ban le kinu jingren kam dan de ban thap ki ge ki ba kham e mo namar ba kum ka bai di fi ban thap ge la da fem nang ban thap ge ka snew ka gearbox kasne ki clutch bat ka do ka engine ka benta sha po bala da shnai ko ki clutch plate i kum tiru ka poi di 1000 kum ba 8000 duna te kum ta ka khampen janjar khinjal ja ki bamnang kan te ha ka bai di kan ka benta pat pade ka jung sub banya ngas i ba ka scooty ka khamsuk banya shibun e banya ka bai te paro ka ka benta ka ba phrapan an pensung thui fish phangka ru komponen kami ki artli ki ma haka jing sungu jonga ngai iba la da penan kam ka scooty hapo ki jaka sor ki ba khamnya bha bat bajur ka block te ki kham long suk shibun kenya ka scooty komenta ka weiru ka long ba ngila bani sha school bu school ki plakol abu to khmat dei na jaka bayu ki jat ang toru ka long hi
nani tawa po siru kalong nang tanya syong arngut lai nguru kal along kanya po ka skuti ban lara penan kam email ane hinman kan thei para kan thei jong phi ne ki khun shrang ki badang kham ret karta eru kaman kasuk hin mar ba kalong kumlo ko cycle te ka kham pen suk shibun bal adangi phai shaka diang shaka mon eru ka kham suk kanya ka skuti benya hak bai di bet ka bai pada ka bai ka khia palat teng ki bai ki ba kum ki jonga ki ran hadu shispa san phau kilo danru ki bai ben du arspa lai spa kilo e bat ki kham khia shu dai te ka pen janjar kan ya ki khana samla igam tu lanyo stang ki breu ki blarang ba bat baklan ki borman ite bunsin ki kham pen kam hi ki bai ban hak bai di ki bai padai ki bai pan ki long biang plat tangla da fi le jingai dara fi le sunun ki jaka jingai igam tu wala da komni ka bai ki junga di aron 5 kilong penok ni rumah hari ngin dali che jingai igam tu pede te ka khampui kloi khinjat mar ka kham start ban la dangi pen hair start kan no nur dai kam da wan ra jingma plat kan ya ka bai nomor ba ka biang na do ki break sru ka biang nang ta ki ne ki shock observer ki biang nang ta ki tayas ru ki bahia ki kham long skam khinjat kan la da ya compare ka skuti bal ada pen hair plat da ka prapau dai kam tam pendenya po highway kemun kala along kan tier nomor bekas sting plan nomor bunsin ki skuti mta ki don tang hapo shispa arpo kilo ka jingkhia te kumta dalapor la pen hair plat kaya sakatrong na silyang surok kumto dei kemun ka kiyu kan ka surok aim tu dapor kiyu surong kalong kan tier kan ka skuti ru ban kamlong setia ka ba bhagan takadau bunsian ha ki nu ki jingja basungsi ki surok ai ki skuti hi bunsin ki kham ngat ha ki accident banya ke bait te perlo khadu e hak bajubab ene ka jingli jungni i rudolf pan nga sngoban pensung thu ya phi ban penshai lai phi baro ba ha ka jing sngo ko jongai te nga jit hi ya ka bait lada ong ban pen kam ban let tri na du na shalong shanong po let wan man la kasngi ta de kamat ngan jit hi ka bai namar ngaru ya ladi basilet wan nong po jan man la kapor arsian license tio ngarang pui setei teng ha banya shidu sha jowai teng ya shik mosram ing turu te ngalet ngawan nga khampui ya be kloi e namar ba nga khamsu sukru ka bai nga khamsu shngan ru ka bai hi namar ba ka byang ki brakes ki byang ki tires nang tai kar komlong comfortable ani ka jusung tunat banumpang met plat ru ka la hi ka bai hi ha ka jusung ko jonga ban ka khamsung scam ru shibun kan la matai ngi na nya dai kham tam bor bing nya bat ngi ya kham stand khanjat ban ya be shaki kam ki jam ki jongi la dang nya na ka skuti kaman ka khampen shong sier ka mi sing ko jongi ru kinong nya andri la dang nya na ka bai pre ka pen sungu scam kan ya ka ta ka ru kom nya jongi ru kham tam la dang let kum sha bhoi kum to le ki bon sa ki khongdong mo ki ba khun sa ka diang kamon ki ba khamlong pno ba kam to te ka kham scam ka bai shibun kan teng kham de ka por ba slap le ka tuit ka surok e ru ka bai ka kham scam khinjat banya ka scooty kan bat kham tam la fi thet ka bai bang kham ram le ka ta ka dang kham bha shu kan ka jing scam ru ka dang kham scam shu kan i ka wana ka ta ka ru kam ka jing appear at le te ngarung ai jing bodi ni ba rudolf la i sngoban invest bisa ban thet ka preng ka bai ka scooty ha ngai te nga ka do ban thet ka bai fila ban thet ka bai kum kini ki r15 na ta mt15 ru ka di ka bai ka bas bha hak bang o yan na kam ta ki naked series kan te la da fi ok sport series te nga chit hi ka around 5 ho to ki don ki Suzuki ru Gregza SF na ta Suzuki Gregza naked ru ki don hi ki toru ki bas hi ki bai na ta ki Bajaj RS 200 mo nang ta kanika Bajaj NS 200 nang ta NS 250 ru kla don mata ai ban ngila abajit ki toru ki dor kham duna shu nomor kat hado matai te na ke bai ki ba po shi spa san phosisi kari tangka aron 5 ka ba khamram dor e ban kanika MT15 ru ka ba khamram dor la da ya nujor bat kiniki bai kum ka suki lane kum jong ka Bajaj bal hak bai debat ka bai kiti empat ka kham he dor khinjan ya ka aron 5 te ka umpanyang ru ka khampam bar ka jar kita ru la da don ka man thi ki spare parts ki khamram khinjan te haka jingjit jongai te ngajit hi ka bai ban ka shong pan happy gi nong thi kan fitit na ka brand ayu mo nomor ba iweni wengi don la ka jong ka jing sngotanan te hanga hi ngai jung mo phi ta mo fitit da ka bai
te kasyong sa pi kan te perlu bi ila da menta fi pet ni ka videos ke jong ade la da menta pada fi sunguba fi dan kam ban penan kam ya kata kamar tang na bentawa hapo sor shlong ban sulit jingai ting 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 khan sisen shi banai sisen ar banai sisen lai banai kum tu kaman kan bahas bone fi thi scooty ka scooty ka di kawai ni ki marg ba kham ya thiet bun pat ba menta ki por ban la da fit ka scooty tu dan kam ding teng ban lejing lende I parai jong phi nei khun jong phi e ru la di kan thei nei shin rang ru kam ki la ban penan kam ki la ban ya dak besuk kan bat kam ding e stai ki kam tam panya be let college la ne ya be shi kam ki jam ki jungi la ne ha ki nu ki benta ki ba kam don kam dai kamon kala he ka scooty kataru ta banya posor ri la da menta pat fen ong ba fen le ka scooty na do na po shalong shamo sanram shamo kurban shanong post te nganom recommend pelat kan ban lada jaring kat ba pihak ban ledru te kaman ya da pikir ya da ban sia ban ya da pikir long ya da pet ba kan ya le jong di men pen her di benya sung shit gup tu namar yo kawan ra ka jingja ka ba sung si ban handai badaya ngin ya danang ngin pen kam danang kan ya kamar namar ba kan mau kaya jing penher kelumar ka jingnya pathar pelat dai kawan ra jing ma om tang yu nong nya andrei wat kinong ya lanti bet hi kali ki baya marjan ru kumju te nganget ba da kane ka jingkran ka jonga jing batai ka jonga ba mentang ne phi kinong pe ni ka video jonga fila khamsung thu ba ya ka jing ya phera pring ju kini phira yo jing modru kumju kumnu banjit ya ka jinga phera pring ka bait ber skuti ban la da don kam kanun ko por fimod ban lithiat ya kawaina pring kini ru kaman fila khamsung ba fila yu ya kanika videos ke jonga ban fila khamsung thu baru ya kar kom batai ke jonga ban la ra jaba fidan kinu no pat ke jingkli ha ka bai de spang jongki arsaka fila ban shu comment support ni ko comment section hangnya ban ngan sa jawab ya ki jingkli ki jongpi badru fila ban email yang hapo ka email ke jonga ka bangala abu apo description joka ni ka videos bandru fidan sa ka option ha ka ba fila ban shu message nga inbox nga po Facebook ban nga ai ka teng hi kumni kamba kalong ka ni ka channel ke jonga bat ka don ka logo ka jonga hiru kumchu te perlong nga ai khobli ya phi bro ba pe ni ka channel ke jonga ban ngapan kamau beng pcc ba dalalong ka bala sompha sa subscribe ya ka channel ke jonga share kumchu shi porok porjor ke jong phi bandru wan num klat banya comments ru ha kani ka comment section jong ni ka video sla fi sung ya hab lan fi sung ya hab ya kani ka jing batai ke jonga ru pen paw long kan ya ka jing sung ko jong phi ru mo te tangli ni kin tian ai khobli ya phi baro khoblai shibon